Trooper naka-Snem jong unong san Hima. Superintendent of Police ka East Sales District Shillong uba Vivek Im lingba ka kerwo ka ba ula pha shakilat pathai kubor ula pentip baka yeng ka shari bakar pang jong ka nong bishar ka swapna G Momin ka special judge jong ka Pocso East Sales Shillong ha ka arterik mentau banai kalarai penrem bat pengat ya unong le ikakambam man ha ka mukot duma special Pocso case ka bah nyo pusau jong Snem araja ka kandai ka bami na thanat laban ka case ka ba prapun rio khat ar jong Snem araja khapra hapo ka kendon pra jong ka Pocso act unoni chakraborti ula Shah rai penrem ha ka ba un Shah set along Haduh Snem Ryngkat ka jingdan Kuna ka balai hajar tingka badlada umla ban seo ya katika Kuna un hab ban shong sa shibnai hapatok kum ka jing penstom hapo ka kendon ka bapra jong ka Pocso act ya kan ka mukot duma la tokit da ka women police sub inspector ka kong Romaya Karina Nongkenri na kan ka district executive force badmenta kaladon hanong mensong outpost Shillong